Na kabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antor News. Kublai vi baro kini gilong ki khubor bam takasngi. UMP ka Lok Sabha uma Vincent H Pala ulalek ban thep kerteng hakmat u returning officer ha DC office Shillong men ha ka arnutrik ulber. Yau ba pala kum u kertong kaseng kongres na kabenta ka election MP Lok Sabha na Shillong parliamentary seat lawan senran lang u deputy chief executive member ka KHADC uba pensingan NSIM haringkat kinong yalam jongka parti kentai bat senrang bat kinong kesyan. Uba Vincent H Pala habakren syakila pathai kubor ulayathu kumbala yu ihaki lat pathai kubor baka parti Bharatiya Janata Party BJP kalek ban kersyan ya ka National People Party NPP wat mut ba kinong thap vote kin thap ya ka NPP Henry ki thap be ha ka Kongres kajinglek ban kersyan ka BJP ya ka NPP menta ka election MP na Shillong kala bandai AA Shalandet ya kani uba Vincent H Pala ulaong hakmat kinong tho khubor menta ga sngi baar hakaba ulawan ban thap ya ka kerteng jong u ban ya khun biang ya ka election MP Lok Sabha na Shillong parliamentary seat utei kertong ka seng kongres u banrap on 15 biang da ka jingkermen ha kani ka election namar ka parti kala de rung syaki snong ban pensyai pai ba bat ban pan ka jingkersyan totip baka BJP kam sunyo ya ka North East Khamtam ya ka Jila Meghalaya bat ka jingbambu kertong ka BJP namar ka pau syai ba kale bom itu ya ka Meghalaya Mizoram Nagaland bat kiwe de ka North East hi baro kawai bambu kertong ka North East baro kawai kan tip ba ka NPP kade kan nong ti thliu bat ka BJP kade kum katu ka bawan ra ya ka jakhlia namar ka NPP kam de shu ka parti ka ba penyat nalade Henry kade ka parti ba penyat lang bat ki we ruong upala uba Vincent Pala ula job ya ka election MP Lok Sabha menta ka khatsan snem kanthi bat menta kade kasin ka bosau ban ya khun ya I, Sri Vincent H. Pala, having been nominated as a candidate to fill a seat in the House of the People, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Klem yo por ban kanvas sekawero bagi ye pet boro na parti ngabe kanvas ikri ki perlok ro na mare kaleng ke ndal astam dir ki khasi jangkia jongi ki long ki klain ba ka gular mut ka commitment jongi ka klain bai ba kila le bai ba kila ya kanvas kila asdang kanvas ban phai biang ka mat di bahiyeng ngasem ki perlok perjor jomnaro ki klem kersyan nga ka last election namar bagle nga asdang slam palap namar nga klemut banile MLA tangba ki yapet ki MLA nangi tembanse ban maintain ka parti te na klemla ban job ka sisa klemla ban job andre kawai ka daw kamde ba ki brio kim senia na kim e inde ba kolom ta ka de ka jing dan slam palat janga kata kawai ka taw kongres nilong very clear kino ki bakwa ban long kano kaniam u Hindu lado umon ban long Hindu ula Kristen lado bakwa ban mani lagajong mani ula Muslim ula bat ki kat pakimon very clear ka constitution jong India de tang ka kongres ka baparkhat balong very clear ba kano ula ban mani kano ka jait niam
Ya don we are no Hindu le neo Kongres u balik mani kibai kiniam ndai ban kentho are ka Kongres. Sementara nang adon hak ni parti hadin katu kane ngalik kelan sekai geniam le ning akran kulmat kan individual kata ka jing ya per. Ya don we are individual u belong suppose ngaka ki kasi la datu we ni ki kasi ndai ban keno e baro ki kasi. Lani kumopi iya kini kipot la dep ya don ki basam kiat ne ya don ki ba lek baklang de ban keno de entire tolong ke baklang la da we are umi ban ye keno pada entire community lani entire kaniam lani entire party kalau saya kata kami hap. Thank you.